Khublei shibun ïa phi baroh kiba ju peit ïa ka channel jong nga Khasi Feed. Mynta ka sngi khubor pynpaw ïa ka jingïashoh bor hapdeng ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, bad ka Shillong Municipal Board, SMB, halor ki kam pynroi ha ki jaka sor. Ka KHADC kaba la thaw ïa ka Executive Committee ba thymmai ka la dawa ba ka SMB kan pynsangeh shuwa ïa ki tender na bynta ki kam shna surok, ki nala bad kiwei de ki projek ba ïoh pisa na ka 15 Finance Commission ha ki bynta ba hap hapoh ka bor jong ka council. Ki MDC ki kynnoh ba ka SMB ka la leh pyrshah ïa ka Sixth Schedule da kaba kam bor bad pyndep kam khlem da ïa syllok. Hynrei ka SMB ka la kyntait ïa kane ka jingdawa da kaba pynshai ba kim lah shuh ban pynsangeh ïa ka jingpynmih tender namar ba ki kam ki dei ban pyndep hapoh ka por ba la buh. Kane ka jingïakajia halor ka jingïatreikam ka dang ïai bteng bad ka ktah ïa ka rukom pynïaid kam paidbah ha sor Shillong. Khublei shibun bad sngewbha ban like, share and subscribe.